Ini ba kani ka wa ran kor ka ba kani ka wa mta ka jingyap dokha ka ba ngimtip na kai ka daw ka jingyap jum kini ki dokha la ban I ni ki dokha ni hawa pa ya oh sma le ni mta ka sni wan ni bon pe kani ka wa lor ka jingyap ki dokha ni wan na liang jum ka student union wan saki lor kani ka jingyap dokha mta panling ang sai le ai